Ïaroh ïa U Trai, nga ai khublei ïeit ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng kaba thiang tam U Jisu Khrist. Ka khubor ba ngan wanrah sha phi ha kane ka step ka long ka jingïeit ka bym ju kylla. Shuwa kaba ngin ïa peit kaei ka jingïeit ka bym ju kylla, ngin ïa peit shuwa katto katne shaphang ka jingïeit kaba don ka jingkylla, lane nga lah ban ong ka jingïeit kaba don pud. Kaba nyngkong, ka jingïeit ki kmie ki kpa ïa la ki khun. Wat la ki kmie ki kpa ki ïeit eh ïa la ki jong ki khun, ki trei shitom na ka bynta ka jingbha jong ki khun jong ki. Hynrei ka don ka por ba ka jingïeit jong ki kmie ki kpa ïa la ki khun ka lah ban kylla. Lada ki khun jong ki ki leh ïa kano kano kaba ki kmie ki kpa kim sngewbha, ki kmie ki kpa ki lah ïa ka ban kylla noh ïa kata ka jingïeit ka jong ki. Ka jingïeit jong u lok ïa la ka lok, wat la u lok u ïeit eh ïa la ka lok, lane ka lok ka ïeit ïa u lok. Don ka por ba kane ka jingïeit ka lah ban kylla, lada don kano kano ka jingïapher jingmut hapdeng jong ki, ki lah ïa ka ban, kata ka jingïeit ka lah ban duh noh na ki. Kawei pat ka dei ka jingïeit paralok. Lada ka kynthei para kynthei ki ïa ïeit paralok, ha bym don kano kano ka jingïapher jingmut, ha bym don kano kano ka jingïathut, ki ïa ïeit eh paralok. Ka don kata ka jingïaïeit hapdeng jong ki paralok, la ka long ki kynthei ne ki shynrang. Bad hynrei kane ka jingïaïeit paralok ruh ka don ka por ba ka lah ban duh noh, lane ka lah ban kylla, lada don kano kano ka jingïapher jingmut hapdeng jong kita ki shi paralok. Kawei pat ka jingïeit u samla ïa ka samla. U samla haba u ïeit ïa ka samla, lane ka samla haba ka ïeit ïa u samla jong ka, haba don kata ka jingsuk hapdeng jong ki, ki ïeit iwei ïa iwei pat. Hynrei lada don kano kano ka daw kaba wanrah ïa kata ka jingbym ïa sngewthuh jingmut hapdeng jong ki, kata ka jingïeit jong ki ka lah ban kylla noh. Kane ka dei ka bynta kaba nyngkong kaba ngi lah ban ong ka jingïeit kaba kylla lane ka jingïeit kaba don u pud ba ka lah ban kut noh. Ngin ïa peit ka bynta kaba ar, kaei ka jingïeit ka bym ju kylla. Ka jingïeit ka bym ju kylla ka dei ka jingïeit ka jong U Blei, kaba ngi lah ban shem ha ka ktien ka jong U Blei. Na ka Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 16, ka ktien jong U Blei ka ong, naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei, ba uei uei uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Kane ka jingïeit kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong ka jingïeit Blei, ka dei kata ka jingïeit kaba ym lah ban kylla noh. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba ïa kane ka jingïeit la pynpaw da ka jingïap ka jong U Jisu ha ka diengphna. Gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 34. Te U Jisu u la ong, ko Pa, to map ïa ki, naba kim tip ïa kaei ba ki leh. Kane ka dei ka jingduwai ka jong U Jisu ha ka diengphna, shuwa ïa kaba un aiti noh ïa la ka mynsiem sha U Kpa. Haba ka met ka jong u ka la dap da ka jingïem snam, ka khlieh jong u la pynphong da ka pansniat shiah. Bad baroh ka met ka jong U Jisu ka la mong, ka la jingim snam, ong ka ktien ka jong U Blei. Hynrei shuwa ïa kaba un aiti noh ïa la ka mynsiem, shuwa ïa kaba un dkut mynsiem, u la duwai kane ka jingduwai. Kane ka jingduwai kaba U Jisu u duwai ka mih na kata ka dohnud jong kata ka jingïeit, kaba u ïeit ïa kita kiba pynshitom beiñ ïa u, u ïeit ïa kita kiba don bynta ban sahnarphna, ban shoh bad ban pynmong ïa ka met ka jong u. U ïeit ym tang na ka bynta kita kiba shun ïa u ha kato ka por, hynrei u ïeit ruh ïa ki briew baroh ha ka pyrthei kiba long ki nongpop. Dei kane kaba ka dohnud kaba dap da ka jingïeit Blei, kaba la pynpaw noh lyngba ka jingïap ka jong U Jisu ha ka diengphna, kaba pynlong ïa u ba un ong sha U Blei, lane ba un duwai sha U Blei ban ong, ko Pa, to map ïa ki, naba kim tip ïa kaei ba ki leh. Kane ka dei ka jingïeit ka jong U Blei, kaba ïa ka jingïeit ka jong U Blei la pynpaw shynna da ka jingïap ka jong U Jisu halor ka diengphna. Ka bynta kaba bud ka jingkylli ka long, lehse phi lah ban kylli, kumno ngin shem ïa kane ka jingïeit? Pdiang ïa U Jisu ha ka dohnud jong phi. Kumno ban shem ïa kata ka jingïeit ka jong U Blei? Ka dei da kaba ngi pdiang ïa U Jisu ha ka dohnud ka jong ngi. Haba ngi pdiang ïa U Jisu ha ka dohnud, ngi pdiang ïa kata ka jingïeit ka jong U Blei kaba U Blei u la ai lyngba U Jisu, lyngba kata ka jingïap ka jong U Jisu halor ka diengphna. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh na ka shithi kaba nyngkong u Ïoannis ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 12 ka ong, uta uba don uta U Khun u don kata ka jingim. Te uta u bym don uta U Khun U Blei um don kata ka jingim. Kane ka dei kaei kaba ngi lah ban shem. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, uta uba don uta U Khun u don kata ka jingim. Te u bym don uta U Khun U Blei um don kata ka jingim. Kumno ngin shem ïa kane ka jingïeit? Ka dei da kaba ngi pdiang ïa U Jisu ha ka dohnud jong ngi. Haba ngi pdiang ïa U Jisu ha ka dohnud ka jong ngi, U Jisu u ai kata ka jingim kaba bymjukut ha ka jingim ka jong ngi. Bad kumjuh ruh ngi ïoh pdiang ïa kata ka jingïeit ka jong U Blei kaba thew shaphang kata ka jingmap ïa ki pop ki jong ngi. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba uwei pa uwei u briew uba la kha na ka briew u long uba la ïap ha ka jingryngkang bad ki pop. Bad kumno ba kata ka mynsiem jong ngi kaba la ïap ha ka jingryngkang bad ka pop ngin ïoh, kan ïoh pat ïa ka jingpynim? Ka dei da kaba ngi pdiang ïa ka jingïeit ka jong U Blei kaba u la pynpaw lyngba ka jingïap ka jong U Jisu ha ka diengphna. Bad da kaba ngi pdiang ïa U Jisu uba la ïap ha ka diengphna ha ka dohnud jong ngi, U Jisu u don, bad u don ka bor ban ai kata ka jingim bad ban pyndap ïa ngi da kata ka jingïeit Blei. Ka ktien jong U Blei ka ong shuh shuh, shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 8, hynrei U Blei u la pynisynna ïa la ka jong ka jingïeit sha ngi, ha kaba ngi dang long kiba pop, U Khrist u la ïap ïapli ïa ngi. Kane ka dei kaei kaba ngi lah ban shem. Ka ktien jong U Blei ka ong ba U Blei u la pynisynna ïa la ka jong ka jingïeit sha ngi, haba ngi dang long kiba pop, U Khrist u la ïap ïapli ïa ngi. Kane ka dei ka jingïeit ka bymjuh kylla, kaba U Blei u la pyni la ka jong ka jingïeit sha ngi, wat haba ngi dang long kiba pop u la ïap ïapli na ka bynta jong ngi. Bad haba ngi pdiang ïa U Jisu ha ka dohnud jong ngi, ngi ïoh ïa kata ka jingim kaba bymjukut, bad ngi ïoh mad ruh ïa kata ka jingïeit Blei kaba kyrsoi ha ka dohnud jong ngi. Ka jingïeit ka jong U Blei kaba ngi pdiang na u haba ngi pdiang ïa U Jisu, ka long ka jingïeit ka bym lah ban kylla noh, lane kaba ngin ym lah ban duh noh ïa ka. Ngi lah ban duh noh ïa ka jingïeit na kiba ïeit jong ngi, ki paralok jong ngi. Ngi lah ban duh noh ïa ka jingïeit na kita kiba ngi khmih lynti ba ngin ïoh ïa kata ka jingïeit. Hynrei lada ngi pdiang ïa U Jisu, ngi pdiang ïa kata ka jingïeit Blei ha ka dohnud jong ngi, bad kane ka jingïeit Blei kan ym duh noh ha ka dohnud jong ngi, kan ïai kyrsoi sha kata ka bymjukut, ka bymjukut, ong ka ktien ka jong U Blei. Paralok ba ïeit, kiba sngap ïa kane ka khubor na kane ka channel, kaei kaba nga don ban kyntu ka long na ka bynta jong phi kiba la pdiang ïa U Jisu bad skhem ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Wat ai ba kane ka jingïeit ka jong U Blei kan kynriah noh na ka dohnud jong phi, bad skhem ïa kata ka jingim bymjukut kaba dei ka dak kaba U Blei, ka jingïeit kaba U Blei u la ai ha ngi da kaba u ai ka jingim bymjukut. Bad na ka bynta kito ki bym pat pdiang ïa kane ka jingïeit Blei, lehse phi dang phim pat mad ïa kata ka jingïeit Blei ha ka dohnud jong phi. Ka jingïeit kaba phi mad ka dei tang ka jingïeit jong kane ka pyrthei kaba lah ban duh noh tang shiteng por. Kaei kaba ka ktien jong U Blei ka khot ha kane ka step ka long ba ngin pdiang ïa U Jisu. Haba phi pdiang ïa U Jisu, phi pdiang ïa kata ka jingïeit ka jong U Blei ha ka dohnud ka jong phi. Bad kane ka jingïeit ka jong U Blei ka ïai kyrsoi hapoh jong phi sha kata ka jingim kaba bymjukut. To U Blei un kyrkhu lyngba kane ka ktien ka jong u. To ngan duwai kane ka por. Trai Jisu ba ïeit, nga ainguh ïa me ha kane ka por ba me ai ka ktien ka jong me kaba kren shaphang ka jingïeit ka bymjuh kylla. Kaei ka jingïeit ka bymjuh kylla? Ka dei ka jingïeit ka jong me, A Blei, ba me la pynpaw ha ka diengphna. Trai Jisu ba ïeit, ka jingïeit jong kane ka pyrthei ka lah ban duh noh, hynrei ka jingïeit ka jong me kan ym duh noh, ko Trai A Blei. Na ka bynta kito kiba la pdiang ïa me, kiba la pdiang ïa kane ka jingïeit, ïarap, ko Trai, ba ki lah ban bat skhem ïa ka jingïeit ka jong me haduh kaba kut. Bad na ka bynta kito ki bym pat ju mad ïa kane ka jingïeit Blei ha ka dohnud jong ki, ki mad tang ïa ka jingïeit jong kane ka pyrthei kaba lah ban duh noh tang shiteng por. Trai, ai ba kin pdiang ïa me ha ka dohnud jong ki, bad haba ki pdiang ïa me ha ka dohnud jong ki, ki pdiang ïa kata ka jingïeit Blei kaba la pynpaw noh lyngba ka jingïap ka jong me, Trai Jisu, halor ka diengphna. Nga ainguh ïa me, A Blei jong nga, ba me kren ïa ngi lyngba ka ktien ka jong me. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai. Amen.